Na long pynlong kon ta. Pynhikai pa ïa me. Kum te u bit thik men sa ïoh. Khlem piap men sa ïoh kam sipai. Ap tang sipan mo. Sa kheli sim kai thei wut. Mare wut. Une ruh shi tang khreh imat. Oh, to lo wan. Ta. Liak kum te u kin. Une lon tum ta. Kano in pynlong kon i pa te ma long hikai ïa me. Khnang bu min pynhan tum to. Oh, kan. Oh. Phi mut leh tum to ba pynai na hadul. Oh, kum te u kan. Ta to na la dep practice na lo u patali. Unoi te ik jingbeit. Hikai u pagari, bad bu hikai u kpa me long shu dei oi. Beit. Ho mut tham stai ba hitai phi. Te? Ta. Sdang no. To kin men, pynhikai nga kumno rukom buh kon, kumno rukom thew flower kumno. Ta, la biang. Ta. Te pan. Ta. Khan bi kano ka dei ka kon kan mo. Ta. Ta. Ta mo. Wei. Ar. Lai. Ta, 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 la, da. Ai, na sibit, sibit, na thamut, ïa. Ah, pyn ïa, ma.